Darbar chnong mukrok pelun hapo yakmat wahe chnong ukit lang maskut sekretari chnong precious starstan uchairman chnong uchilangki phawa wa advisor kalpnu sarkar ne kasngi dalai tipi cha udisi ke West Chantai Hills District wo boycott yak election MDC mentu usnem ne bha wa chnong yongki ten ka wo mal icha thombor ne por se por ha sarkar Assam yak ni garai khana ki wara chimki ha darbar wara penman ha khande trik uni banai January ne daw icha thombor ha KAAC kenthum Nado iwan rae chna percaan ya ke Assam Forest Bit House ichna serok ya bor na klik sanaro mukro cha lepia mukro wa ki video ja nado kisnem na chwa dapun kemu kila ye ja hayato ido ya santeli ki men sembru ha ki kuli ke Assam ha ka arpar trik na khatwi arjar arpuar wa hado kat ni le umpuam yo ki ye bichar wa hong ki paj bale im ke sier men sim wa dai thau yong ki la han la ne por se por ka chnong dapun snya ko ye e iko de pan ki bor ya da angwa mpoi ki chewan chewan Kamte kini ke boykot ongki man ke kam kadak wo punyo cha ke sarkar wo cha ke perthai ye seja ke chnong yongki wo hajrong ini ra yongki nada ke sarkar em kam ko ye kalam ne benta wo pendam ye boykot hap ko la ye kalam bagi pajba ke chnong ha ka darbar lun Mata kasngi ngi naga liang jong ka darbar chnong mukrok pelun ke chnong ke ba borok ngilai bana halor kijing kamtam halor ka ke ba ka chnong kalamat kala ya tengko naga por kamtam bat kibor jong ka West Karbi Anglong Autonomous Council kibor jong ka sarkar Assam bat menta kasngi hangne ngi naga liang jong kinong elam jong ka darbar chnong hibrok kawe Ikwa ban pentip sepi bat ba menta kasngi layo ban kendo yau deputy commissioner jong ka West Chantai Hills District ke jongi bat kajing kadau kajing ye kendo ke jongi ye IDC kalong ban supunti bi ya ka rai jong ka darbar chnong kumban supunti hangne ba menin kasngi ka khandai trik menaban kong arjar pesan nilai pelong ya ka darbar chnong pelun hibrok kawe hakaba borok na kinong chnong jong ka chnong hibrok kawe kila ya don kila ya simbenta hakane ka darbar pelun bat da kawe ke sur ka rai jong pajba kala mi da kawe ka rai ba ban boykot no chisndon ya kane ka election MDC jong nesnem arjar pesan cha ka Chantai Hills Autonomous District Council kadau jong bami kane ka rai ban boykot kane election kidon santali kidau halor kine kinong rim banengkong ba kuman supentip hangne ba ban pun kenmau ya ka ke ba ka jingthombor jong ka sarkar Assam da ka ba kalale jubor ban te jubor ya ka to ka forest bit house jong ka Assam badon ha kli sanro hapo uput usam hapo snong hapo ka jaka jong ka snong bat nadu kito kipor bakala te ya ka to bit house jong ka naman laki por na liang jong ka darbar snong kala de ban pentip sakibor ke badai pe jong ka sarkar bat haduk menta mane ka ne ka bit house jong ka ne ka sarkar Assam kala te arsha kumban syukun mau ba ka to ka jingjia house nem arjar puar na kaliang jong ki upat bhur ubala kibitar ka to ka jingjia kala le thang ya ka to ka bit house jong ki kebadan hang to badadin nang ta hadin ka to ka ne por hakito ki por kala te no arsha menta kila deban sna kila te no sisndon ka building ke baskem hang to bad hakito ki por na kaliang jong darbar chnong kala dep hiban pentip sa wachak office jong chief minister jong sarkar jongi hendai hadu menta pat ka to ka jingte jong ka kala long arsha menta bat kapon ka ari kalor kanong rim ba pan boykot ka ne ka election kapon ka ar kalong ba ka jingthombor jong ka sarkar Assam da kala sna yo surok hakito kisnem arjar arpu we arjar pu ar kala sna yo surok na kato ke cakana klik sna ro na po snong hadu ba mi sete sa umlapia jong mukro baka hakito ru kipor na kleng jong dor ba snong ro kala dep hiban petip sa gibor jong ka sarkar hanrei kamla na liang jong sarkar na liang gibor jong sarkar kimla ban telakam na kimla ban khang yo to surok baka sarkar Assam kala sna bar kapon ke balai hakalor konong rimba kumban syukun mau ke jingjia ke bas nyosi wa ka ba kala snu ka ba ka arpu artrik jong menai khatwei jong snem arjar puar ka snong kala du ya sangut kimin sim briu bat haduk menta kato ka kes kato ka jingjia hang to ka jingjia besosi haduk menta ro ka jing bisar bohok nakaliang jong snong nimsem layo bat ka poin ke basau ba kadau bangi na kadau ba ngin boykot ikan ke election MDC kolong ba
hakito gibanai nombar jong snem arjar pusau kane ka sarkar jar Assam kala sedang biang banle kane jing thombor jong ka da ka ba kala snai usrok bar kala pen klem ki klau kala thom jubor ka klau jong snong badon hasalang mukro bat hakito ki por ngela depan pentip sakibor bade khmi jong ka district administration bat wat sakibor jong bade khmi cha shadu cha ka sarkar jala ka ba ngela haka laitrik jong banai khat arjar pusau ngila depan ye kendo yu wat yo chairman jong ka wat yo ngila depan ye kendo yo deputy chief minister jangi bade yo chairman jong ka regional committee ban penbe ka kamput kamsam hak berdi hapdeng jong ka sarkar Assam bat ka sarkar Meghalaya jangi bat hak to rujuk asngi ngila yo ruban ye kendo yo prestun tensong deputy chief minister jangi halor ki ka security halor ka jenon kam jangi ban penkhlan ka bor pulit hanrei hadu mentaru kato ka jing tebe an ka jong ki kato ka jing le thombor jong ka KAC kadang yaj be sai na kaliang jong sarkar na kaliang jong ki bade keyboard ki bade ban khmi ki bade ban pej ha ka sarkar jongi kemla ban pensenge kato ka jing ya kane ka jing le jubor jong ka Assam bat sakawer kunong rimba hadu menta ginong song snong jong ka snong jongi nia im seir nia lejbri le langka ni im ha ka jakala jong ha ka jing seir ka jing ting ka jing smith bat halor kine ginong rim halor kine ki sandali ginong rim ba menin ka sngi ka khandai trik praman kong arjar pusan da ka wei ka sur jong ka snong hiborok ka wei ka dorba snong mukro pulun kalami da ka wei ka sur ba ban boycott no chisundon ya kane ka election MDC jong nisnem arjar pusan jong ka JHDC halor ginong rim ban pen ise ka partai ban pen i khamtam ya kane council bari ka sarkar hiborok ka wei ba nimdon kam bani simbanta hakane ka election hakaba wat ye tang ye ka hok jongi khamtam ye ka district council ka badai pej ye ka khandeu ka siap badai ban yada ye khandeu ka siap ka jongi kamla ban yada nakata ka daw ka mi na ka wei ka surba ban boycott na sisndon ye ka election MDC kane ka dei ka rai bat ka sur jong ka sur jong pajba jong dorba senong bat ka kerwo ka basai na kaliang jong ka dorba senong na kaliang jong pajba ibro ka wei jong ka senong ka long ba hoi ni sel thu bakan sedon ka jingi kren ladadon ka jingi kren ladadon ka jing pesel thu na kaliang sarkar na liang dong ki bor badai pej ka kerwo ka basai ka long ba ki habe ban le ikren bat ka sur jong pajba na kaliang jong ngi kum kinong ilam nginom tre shu ban ikren bat no henry lada ke don kono ka ba ki kwa ban ikren ki habe ban le ban ikren bat ka sur jong pajba kata ka dei ka rai ka ba mi na ka dorba senong ka balai long menin ka sngi ka khandai trik praman kong arjar pusan ngi ki nong ilam jong ka dorbar chnong jong ka snom kro ngim dei lene ngim persa ya ka sarkar lene ngim bu ya kane ka jing persa ngi khama jong sarkar henre ka dei ka hok jongi namar bangi tip ba baro ngi dei bandon ya kata ka hok ban im ka hok ban kren te henre haba ngi pej pat haka fundamental rights su jong ka India ru haka rights to equality ngim don su kene ka rights namar ba ngi ki nong snong jong snong kro phila tip hi bala bun ki bala debyap la cha siat la cha penyap ha ki bor jong ka Karbi Anglong dene ki briu jong ka West Karbi Anglong te ki ba sha bom sha sho ru ki bun ba tang ba hadu menta ka JCC jongi kumjur ya ka state government jongi kamla ban penbej ban solve yang ni ka jinge tena kata ka daw ba ngi boycott ya kene election ru ngim chu ya boycott kumto henry ngi don iki nong rim tena kata ka daw ngi kerpat bat ngi pentip ru sak sarkar bat sagi sak berthei borok ka we ru makan yo sngew ya kene ka sur bamta ka sngi khnang ba ka sarkar kan le ka budon kam te nagaliang jongi balengi boycott ya kene ka election boycott ya kene ka thebut jong ka JCC mtaw snem namar ba ya ki kot gislahi kelan holding ki pata bat kamju ru ya ka map jong ka snong hibarok ka we ka issue no maka henry habadon pat ki jing e jongi hapok ka snong kamle e lene ka le nangim tip tangba ngiyo i ba kumba ya thu u secretary jong ka snong mentan u ong ba nengi ki kendu ba kalong ka kijing e jongi ba ngi don hangte kalong kine be kumju tana kata ka daw ba ne menta ka sngi ngi wan hangne ngi kendu ya DC tengi thu ya kane ngi pentip ya kane ka rai jong snong ru kumba ya thu secretary snong tena kata ka daw ba ngi wan hangne tena nagaliang sangar tang kata ku blesibut